Long balakirkui ke kardenge jong trai u Adonai u basong halor jong ket u basinshar hapdeng ke judgment reo u bapenya ige jingja ha ka perthai u de trai u blay halor baro u blay u khat yanga bari fi bingen shania ngin nget how trai de ga donot baro de ga men sim baro bat banginam shania ha ka jing shampang lajong uni u blay jong ka jing isen a kata ga pang ka bang ngin ya kren la seng nong rem da ga jroi sam lai phulai nong khot basan khat pra bat arpuar u i ye ka hok bat ye ka jing bishar ka khndeu ka dap da ka jingle isen a utrai hakmi ka khmat utrai ka don hakita ka ship ting you hakita ken ke ba kermen haka jing isen a jong u tu ka jing isen a jong mi atrai kan long halor jongi kat kumba ngila kermen hame kani ke jura sam life holai langet balarwai do David langet bakadon je sno lang baka jura sam ka ba life war kadon ka jing khot hakani ke jura sam shaka jero bat ka jing money utrai khot ningkong hadu balai tu yale kamen na utrai kopi kibahok ka jero kalong ba iternat ye ki babet tu aingu yau try haka duitara rwa ye ke jero au haka nebel ka ba shipoksai la khot la kentu ban rwa ya ro yau try ringkat ke jingtem ban rwa ke jirwai rwa au ye ke jirwai ka ba tmai tu temba daga jingsawa ka ba jam temba daga jingsawa ka ba jam ban rwa ya ro yauni ublay jong ka jing isen a hallelujah balay la khot ban rwa ya ro yo try kadaw ka banin kong kaday na marka jingay ne jong u hagaktien nadu de khot basaw hadu bakandai na marka ktien utray ka long ka baday bat ya ka kam jong u baro lale haga jing shisha ka kam ga jong u blay baro lale haga jing shisha u i ka hok bat ye ka jing bishar snap ka jing shisha ka hok bat ka jing bishar ka khandeu ka dap da ka jing le isen a ke jong utrai lem da day na ka jing isen a jong utrai la bamdu yanga bat ye pi la slem ka day na ka jing isen a jong utrai ba shem la bamdu no yangi namar ka jing isen a jong utrai ka thmai man la ka step ai bangin kia man like a step ngin mat ye ga jisen a ka jong try hallelujah ka jisen a jong try ka long ring kat bat pi da ka tien try la thau ye ki beneng bat yo pat ba je ki baro da ka jing persat ka suntur jong o ka don ka jing persat mensim ka jong blai hapo jong pi bat pi kalalong kita ki spirit being ki jing thau ka ba kin jong sim ulum lang iki juga duriau kum ka kenton ubu tingka ai ke jingjeliu haka yin kensyo tu ka kendo baro kan syapti yang ya utrai pi baro ki basyong ka kendo haka ri haka jabin ri ka nongba ai jela India kaleng berde syapti yang ya utrai tu ai bakita baro ki basyong ka perthai kin sotrim ya ublai nabula kren ti kala long ula hukum tika la next camp balay ngi de ban raya ro yoni blay ringkat bega jingtem ringkat bega jing raya ro yoni try namar ka jing yaine jong u hagaktien hallelujah hallelujah kabar balay ngi de ban raya ro yo try namar ka jiaine ka jong u blay hakikam bat ka jing tray ka jong u blay khot sipo do khaar utrai upendu ya ka jing perkhat ke jat ben reo ki jat ben rio ki nations ki don like jong ke jing perkha kadon ke jing persang jong ki jat ben rio ban le ya like jong ke jing tmu utrai upendu ye ke jing perkhat ki jat ben rio upenle no e ye ke jing mut je ki kinja ben rio ka jing perkhat utrai ka ne scam junom yang in lap ya ka jing perkhat jo utrai ya ka jing tmu ke jong balai
yang in duai bega jing tunggu jo trai ka jing berkat jo trai on pendep haka jet ben riu jungi haka nong ba shalom haka jala me khalia hari india ndai ga jing mut ndai ga jing berkat jong kanu ka kenhun jet ben riu ka jing berkat jong trai ka ne skem junom utrai upendu e ga jing berkat ki jet ben riu upen leno e ga jing mut jiki kim jet ben riu henry ka jing berkat utrai ka ne skem junom ka jimut ka dono ju pateng la pateng baro namar kata suk kata ka jek ben rio ka bau try ulong ublay jongka bat kita ki brio ki bola jit banlong ka jingyo kenti jong ulong bala kerkui ka kerteng jo try sakawi ka da balay ngiri ban rwa ya ro yo blay namar ka jiarap bat ka jing pelat ka jong blay ka bau ai shigi brio ke jong o it khot khat lai hado bakat khandai utrai ukmi na breng u yo I yo khon ben rio menta utrai ukmi na breng u yo I pi u yo I anga u yo I ke long yeng u I ke jet ben rio ji u I ke nong ba u I ke jela utrai ukmi na breng u yo I khon ben rio naga jaga shong ju ukmi ya baro ke ba shong ka kanda ukmi arot shong pi mauken uba taudur ki dono jeki baro uba perkhat iki kam jeki baro ndan usim uba lat im dega jimbon upa yapom usim unong sensar ki nong sensar kim lat im dega jimbon upa yapom urat ba umyo lat dega bajur ke jing khlanjo ukulai ulong uba thala balong ga jiada lemni unam perlat ya unu dega borba ajo hakmi ka khmat utrai ka dona kita ba shepti yang yo hakita ken kiba kermen haka jing isnei ga jom kermen pi hauni blay jong ga jing isnei ukan rei ga jing isnei oni utrai ya ga ban perlat ya ga ban sim jongki na ga jingyap bat ban sumar im yaki haga nemsneo bale ingi di ban raya ro ya oni blay namarba udi blay jong ga jiarap udi blay jong ga jing perlat ya kita kiba shania kiba ngej hau long bala kerku ya ke kerdeng jo trai namar kata kata penkut unionong roi sam thot arpo do arpo ka mensim jongi kala ap ya trai tu ngiru ngin ap hau trai ngin ap rengkat ke jing kemilen ti rengkat ke jingai rengkat ke jing kerman ka mensim jongi kala ap ya utrai ulong ka jiarap jongi bakasti jongi nabaga dono jongi kan le kemen ha ule kemen be hau trai namar ngila shania ake kerteng bakho jongo tu ga jing isen e jame atrai kan long halor jingi kat kumba ngila kermen hame ublay jonga jing isen e balay ngiri ban raya ro yunu ublay jonga jing isen e namar kaktien jo kalong ka bayane namar ki kam ke jingle ke jo hallelujah upendu ike jing perkhat ki jetben reo henry upendep ike jing perkhat ke jo hallelujah Kloy ban yarap ban pelat ya kita ke basyania ke ap kermen ha utrai namar kata kana tu ngin ap kermen ha ka jisen e ka jong utrai long bal kerhui ke kerteng jo utrai panga dwai ha ke kerteng ge jong utrai jisu ami belai jong ka jisen e tekrai ya ka jisen e ge jame ka kendo ka dap da ka jingle isen e jong me go trai hallelujah try kita ke kermen ka jisen e ge jong me go try mendem kmi jongo yaki go try ka jisen e jame ka long lem batki go try able te ka jisen e ki long ye te ka jisen e go try ha ki khon swet ri kun thai te ka jisen e ga jame go try agi long yang long sem ko try ke badana sor hap kap sor ki long kendong ke jaga baro ka di snai jame ka long lem batki baro ha ke kerteng ke badon bor ke ba im ka jong try Jesus Christ ngakar khu yapi baro amen.